Shanghai. Kajing kublai kalet ni subscribers bat ki baju setenat ban pe ki video sakani channel Shanghai. Hakabayade bat ka jingyele persya ka kenhun Hamas bat ka Israel. Haka jingyo yakran ki reports bat ka tenat ka koj ka khya ki ya tho ya ka jingyo jingkhen balayo lum thamai halor ka jingdon ki baklat na ka jingyele persya jong ka Israel bat ka Hamas. Haka jing syabom jong ka Gaza la ong ka jingdon jong ki bayap na ka ni ka thma kala kot shika khatwei hajar nyo phu prangot ki badai ki nong Palestine ki badon hapo Gaza nadu basdang ka jingyale persya jong ka Hamas bat ka Israel menta ka balakot shika santayo tam kumba saw hajar san spangot ki khlung ki balayap hakate ke jingsha terbom la ongro ki don kumba arphunyo hajar saw spa khandai phungut ki balangat bat mensaw hakate ka jinge khun thma jong ka Israel persya ya ki Hamas kate ka thma hapdeng ki leno Hamas bat ka Israel kombangan shuya kan mau biang khendiat ka sedang haka nyau tarik jung benai beladap haden baka kenhun leno Hamas ka bala sedang ban lek thombor hi ya ka Israel hakate ga jing sedang lek thombor jung ka Hamas ya ka Israel kala terdusmon dak spa teliki namding tang shisenter kila ledro ban hier thma bat penyap na phang ki pajba nong shong snong hakaput jung ka Israel bat Gaza kileno Hamas kila ra borro ya arspa tam ki badai ki nong Israel hakapor baki dak sedang ban lecher thma ya kan nong ba Israel haka jingyo yakran bar ki reports ki ong kane ka jingle jong ka kenhun Hamas kala pen khibitar lap ya ka Israel bat ka Israel kala ong bakan penhir keput ya ki tai ki leno nakabenta ki to ki mensim balui ki baladu eno namar ka jingwan dusmon jong ka Hamas kane ka thma ka barang ne mentah hapdeng jong ka Israel bat ki leno Hamas kalawan ra ru ya ka jing sngo khia naki babun kiri bat ki tenat bapher jong ka perthai namar ka Israel ka penhir keput ya ka Gaza ki ong baka Israel ka klem perkhat syu ya ki mensim balui ki badon hapo Gaza Henry ladang ya phai ki Hamas ro ki Hamas kim shimla khenye ki mensim balui jong ki nong Israel hakapor baki sedang ban lecher thma ya ka Israel hakabede bakane bun kiri muslim ki balama hamjur ya ka Israel baladakan penkutno ya ka nika thma ken penher bat penpor ya ka thma wat syaki weru kiri naka bentaban yo jingkershan ki leno Hamas Henry ka Amerika pat kabadai ka bos jung ka perthai kala pensilur ya ka Israel bakadai ban yaj bet ya ka ni ka jing penhir keput ya ki Hamas namar dei ka kenhun Hamas ka bawan sedang ningkong ban hir thma syaka Israel